PIW kana ka channel ka jongam ya ka ba menta kasni kana ka de ka sni ka ba ning kong jong kana ka tayo teng scam ba pidana ka mer ka ba koy ka ba klan bat ka ba ndab da ka jing kemen mar kana ka dang de ka sni ka ba ning kong te ngi habiat lang ba da ki tayo da ki nyew sni ban poy sya ka ba ko jong ka tayo te lada kasni ka ba ning kong kalong kasni ka ba kemen pi te kan yan ba je nanti boros tayo menta te kana ka por ka ba khandia de ka ba menta ngako ban hikaya pi ya kana ka jing roi ka ba kadai ka jing roi parang ane kadang roh ka jing roi ka zero ka ba ong Amazing Grace ka jing ai mo Amazing Grace, how sweet the sound. Kana ka jing roi kadai ka jing roi ka ba don jing bot haduk kata-kata namar ba ya kana ka jing roi la roi larwai napana hakapor ba kiale ya kata katma bat ki ngam jelop namar ba ya kana ka jingrai ki rwai hapadeng ka duriau ba kila satang bandu jingkermen badu jingkermen ba kila nang ngam jelop hapok ka duriau ndrei haba ki rwai ya kana ka jingrai pat ublei yu sngewe kana kasur baki rwai na du ka mensem ban na du ka donut te da tang na kana ka jingrai ka laya rab ya kita kebadon hapok kata ka duriau bakin poi hadu kata katong ma hane hakne ka duriau bakin lajim na kata ka jingam jelop ngakan mau kene ka story jong kene ka de ka story ka pasu tena sia te na kata kadau don ka we ka jingbet bangan hikaya pi kene ka jingrai te kemno pintem ya kene ka jingrai ka long ka jingrai ka pasu tena bat ka long ru ka jingrai ka pasuk haban tem te ya kene ka jingrai pila bantem ha uno ki lo kalong ha uno ki ka ba pi kwa bantem kat kum kasur ka jong pi ndrei ka ba kiala ha bantem bat ka original ki jong kene ka jingrai ka dei na ukisi te nga kwa ban hikai pi na ki original ki ke ba la rwai ya kene ka jingrai te nga kwa ban hikai pi kumta ba lara pitem jingrai na ukisi ki kita kirau ke ba pi dei ban yaj te mentang kwa ban hikai pi pe ada pitem jingrai na ukisi ngi dei ban yaj na usi E minor U F bat U G pe lara pila bad U F hang ne am pintan ha fred ke basan tu la de uji nane pila bantem menero tolong kajuhi ndre hanga pat ka namar bang la badi fes kuntu kasuban tan kuntu dengan sabu ya ki hapok kane ka video hapok ka screen jo kane ka video kenamba pinsutu kumno ban ya je kane ka jingrai mo te menta ngam kwa shuban penslam kumne hingan hikai no ya pi te shuban jom cha kane ka topik pat ngam kwa ban hikai pi kumno pin biting ya kane ka jingrai namar man la ki we ki jingrai ka ba ngi tem ane ka ba pitem ngi don kam ya ka biting ada kem ka biting ka jingrai kamlong ka basutunat pa nak takadaw kabiting hindi ban nang habantem te kene ka jingrai pat kadon bon kibiting pi pe lada ngierai long kumno lada ngierai ya ka worship song lane pe lada ngierai hakapor bangi duai kan ya duai lane hakapor bangi duai ngi penengam ya kan jingrai te barabor ngitem suki ndrei ladang item pat haka ba long worship lo ka praise lana ka praise lana ladang irwai ba long kumta ka jingrai ka ba khamsong shit tengi tem ya kane da ka biting ka ba khamsted na ta da ki don bun jai ki biting jong kane ka jingrai namar ba ya kane jingrai ka syong hakinong rwai ro lada ki rwai suki ni tem ya ka biting ka ba suki lada ki rwai sted pat long ba rwai syong shit kumtu rwai ka ba kham pen chong shit tengi dei ngi la bantem ya ki biting ki ba kham speed lane ki ba state entah kan pe ladang item suki pat kumtun Amazing Grace, how sweet the sound that saved
mana si one biang si I once was lost but now I'm found was blind oh A minor was blind but now one how G was now I see betul katu kadeka stanza ka banikong lene ka dikot ka banikong pai ka dikot ka ba alpat ngan ni ka pi ka ba kam stat ka biting kumno biting ya ka lada ngir wai stat ka ni rai kolom ta amazing grace how sweet the sound that saved every like me I once was lost but now I'm found was blind but now I see ไปกันในกระเดกะดิคอดกับบันกองฮีแต่ก็ไปกะจิงya per hapdeng kan ne ka jing roi ladangi beating state but ladangi beating ski te kan ne ka jing roi ka syong hakinong roi ladangi kwa ba ka jing roi ka long ka ba pen kam syong shit ikinong roi te in tem dak beating ka ba kam state ka beating ka ba long be down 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 up up down tu back down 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 up up down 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 up up down kum tu ladangi tem step down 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 up up down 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 kalau begitu andre lada ngitem suki pat lada ngirwai suki ane ngi penon kamera jiroi hapor bangi duai te ngita ngimla re bantem stat ngitem suki bi te biting kalong bet tu lada ngi redem ken ngat long bet tu amazing grace how sweet the sound that saved every like me I once was lost but now I'm found was blind but now I see ไปกะลองหาตัวรกมbat kidon ro kijing rai kiba bat la kidon ro kiba ngi ngada pim kwa ban redeem pila ban blocking kenya ngana kijing rai amazing grace how sweet the sound that saved every like me I once was lost but now I'm found was blind but now I see kibun jat ki biting lane kibun jat ki rukom tem bangin tem ya kena ka jing roi te ka syong ha ka jing roi ka jong pi ka syong ka jing kwa ka jong pi bat ka syong ro ka mon ka jong pi bat ka syong ro ha ka jing ha ki nong roi ha ka group ka jong pi ken ban tem ya kena ka jing roi ka biting ka syong ha ka kum ka jing roi ka ba pi yalam kum no ban roi te kam don re ka no ka restriction nam ta kena ka jing roi te menta Umneng hi ngan hikaya pi na do basdang hado bakut hado sau dukot mo tangan hikaya pi kuno pemintem mo baik husi mo amazing grace how see then how sweet the sound how sweet how sweet the sound part one biang how see the sound tu kan te ngan hikaya pi
ngan kai bini pi ka dikhot ka baningkong te kiwi ki dikhot ru ka long bit kumju kumba ngalai kai pi mo pe kum tu hi pe that save mut peneh husi that save a red pen to that save a red peneh husi like me that save sorry lah bakla that save peneh husi that save the a red one how A minor A red like me one how G like me kumtu kan te ka baningkong ka one biang hak stanza ka baningkong hi ka tu ka dikhot ka baar kawan kumtu kan I once was lost but I once was lost but now I'm found. Baik kawan betul kan? I once was lost penelsi, but now how change however, but now however I'm found. One biang hau see I'm found. There too was blind, but now but was blind penelsi was blind penelsi. But now hau A minor I see one biang hau was bad was blind but now I see lan P1 direct kum tu ro biang was blind but now I see menurut kam siap man huji tang chu batang lai teliki ki ken pe hakatu kum ba ong ne was blind peneh hausi but now how A minor I see one biang hau usihi I see kum tu ye em kalong ka jeng roi ka basuk te mentang ngalai kai pi kit benia ngalai kai pi company ka dikhot ka baningkong te pe ka dikhot ka baar par ngasui tem mo those ways are torn my fear to fear and break my heart pe kum tu pe em pe ngani kai ngan pen pi khamjan tu khram papin itu ha was great that told my heart to fear and great my fear relief baik tu how precious that grace the falls I fall believe em te ka dikhot ka balai pat kalong tu the Lord has promised good to me His word my hope secure He will my shield and portion be as long as life endure kalong ka basuk sia baik kum tu hi jadi kau ka pasal baik kalong tu when we have been 10,000 years we no less day to sing God praise than when we first begin.
untuk ye te akan ke jing roi kadon kat kum kinong roi pi ka syong kat kum kinong roi kadon pat ka kadon kalau kidon ke jing roi ke balong bitang kum ta pat kadon ru ke jing roi ke ba don ki khoros ru ku ba ong tu na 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 baik kalau untuk ya khoros tolong baik how C C C C F F F C C C C F F F C C C C G G G G C C C G G G C baik kalau kum tu te tangkat nahi minta kapor ngai scam ba pi la yo some idea na kan ka jing kai ka jonga pila yo kendiat ki jingmut ane ki ta ki idea ane ki buat kum na pen tem kan ka jing rai hakiki ki basuk but ki biting ki basuk ke ba ngalah hikai pi ta perlu barang ya kerpat pi we te lada pi sngeu ba kan ka jing kai jonga ka biang ane lada pi sngeu ba kan ka jing rai jonga ka ajing mento ya pi te subas share subas like ba subas subscribe lam na menta ki video ki ba tang bun ki ba akwa ban hikai nang ne sakmat te ka jing ai men sim ka jing support ka pi ka long ka ba kodoh du kata namenta ka jonga watla ada kane ka channel ka jonga ka long ka ba dang riet du kata bat dang bun ki bom support ane bun ba ki bru ki ba ben ba kho ndai watla ka taru bun sin andang ile ek ba bha bun sin ki bru ki ju ka wang mau te kalong kum tahi ndai ngim dai ban pasngap kita ka jing im ku jungi we ndrai ngi de ban ya sakmat la dangi don kata kathong ka bangin kwa ban hikai la ne kwa ban ya sam le me kata ka buit ke ba pidon hakiwe te tangkat ne perlu ku blai sibon sa ya support sa dang ya kersian nang ne sakmat ku blai bye bye saya kenduk pat hakawi ke video